Shisien u don uwei u khynnah hapoh skul, u nonghikai u phah leh homework. Namar ba u dei u khynnah ba tam sneng bad ba dakaid, u nonghikai u ong, me dei ban draw 100 tylli ki masi. U ong ban pyndep ruh la shi sngi. Uta u khynnah u ong, ngam nang te sir. Ong uta u nonghikai, ngam tip, nang mem nang ngam tip, tang ba me dei ban pyndep. Lym kumta ngan set skul ïa me. Uta u khynnah u la leit sha ïing, u la pyrkhat, ngan draw kumno, haba nga draw tang ïa u tdong ruh ngam nang. Ngan draw sa kat ïa ka dur jong masi lei te nga la ïap. U la draw, u la draw ha ka ai eh ïa u leit shiphang shiphang, u la ta umbiah. U la pyndam ïa kato ka kot. Khynnah lei ym ju donkam rubber, mynshuwa dang leit skul ma ngi, da bakla ngi shah leh tok na thylliej ngi kyrshut. Phi ïaleh kumta? U la draw baroh shi miet, u la thiah, ym nang ïa thiah, pyrkhat ïa ka masi. Te ha kaba khatduh u lap tang kawei ka buit, u ïoh kawei ka kot ba don ka dur masi, u bud nangta. Tang ba u draw pat um lah ban draw bun, la poi ka sngi. Kum lashai la dei ban leit pyni, u draw mynta tang kawei. Bad u draw pat bad ka sem kaba heh bha. Da la leit pyni ha uta u nonghikai, u nonghikai u la ong, wan pyni ma me. Wan pyni ki khynnah baroh kiba don hangta, good, good, good. Uta te la shu sngap lypa. Leit pyni ma u, da la leit pyni ma u, la peit uta u nonghikai, u ïohi tang kawei ka sem ba heh bad kawei masi ba rit. Ong u nonghikai, hano te ka masi jong me 99 tylli? Nga phah draw 100 em ïa me, balei me draw tang kawei? Ong une u khynnah, oi sir, 99 tylli ka ïa don ha sem te, kam ïa mih. Te ka mih tang kawei, te nga draw tang kawei. Khynnah mynta ki la ïa long balia bha dei. Te nga kwah ïa phi, phim dei ban long ki khynnah kiba kumta mo. Ïohsngew.